Kijing e kajing em samla ka kerteng jong ka poetry ka bangi kwa ban ra ha kane ka video to ngnya phai bat nga sha kane ka poetry bat ngnya pule kuma ka long jing em samla ka long bajuat pun sien snoba omla ban pathan kat sha ba phai ka dyang ka mon jing e ki ban men sem ka nyon de ha kane ayom samla kapor ban rai bat du riap ha wei lada bakla banjin jing em ka kut ha ka kordet deru aga neka ayom jing e kiwan habiyang ban thom watla kadyang kamon kisno hadu da job ban khe juso kathma bashir khairu kadon hajing tlot bor bun sin kelon jing long shida shisur jingmut hapdeng kata don ki khaput kijing kuslai jing pai dong kakot kakya bun sin kathun kapin jinjar hayeng hasan ladaya ka omla bantan deha bakun kata kapula jingmut patulak mensin kapula jingja basnya mensin kija yala jingem kin om salya kapur bakut klampoi berkat lawe pernai asyudita lada kamskam kamut berkat jing linda jing hamat namar kata ayom samla kapor kordor happy gerbaha kumno bandrai ya kalau we kumno banjin jin bandai don kam banlong ki klan berkat ya ki jin baru apathat nang ne kan sedang bantai thumai ya la jin ban pin janai kumta watla hapdeng jin kumki samla de ban yale bantai yala weiba pernai ya kajing ku hapin kai kumki samla ha kajing telot shubuan ni kelon ni ur ni hap ban ublei amsha bangit nin sa kumta bat hapdeng kijing baharukan kumki samla ni kendu ublei uju kershan ni man ka klepman kamtat ladangi kloy ban phasha ukloy ban nyarap yani bat ban map yani ko sama pengyang watlah den kini kijing kum kisamla lomne ka bible ka ai men sim yang bat ko ong wat kuslai ki ro henry ha ki baro da ka jing duai bat ka jing kerpat lembat ka jing ngu to pen pentip ya ka jing pan jong pisha ublei ya ka bangi la ban sem no Filipi sau kal nong tukhat ka ban riu da kumno usamla on pen khot ya la kalinti da ka ba unle sumar kat bakum ka tien jong me sam shispa kat khandai ka dukhat ba khandai to wat ay no ru pan iben ya ka jinglong samla jong me henry to men long karukom ya kita kibange hakak tien haka jinglong jing haka jing haka jinget haka jinglong sngur ya kebangi la ban Timothy sau lunang dukhat khat a kule shibon ne pi baro